Kublai sai sin biang ye pi kilok ki jor. Ublai long ubha nakapor syakapor. Ublai upen im ye pi bat yanga. Ukwa yangi bangin yo lai im. Ukwa yangi bangin yo kajing im bom jikut. Wa yangi kapor ban sengap ke ketin ke jong blai. Tengah khot sengap hai pi sai sin pat ha kan kapor bangin ye puli ya ke ketin ke jong blai. Tong ni duai. Kok pa jing bah neng ha kan kapor atrai ni duai ke jing ku jam me ban long halor jing wei pe wei. Pen sele ingi atrai ke jimut jimber khat jingi pen kentang jingi kat bangi sengap ngi pulik ten ke jome ai hangi atrai ya ka bor bangi lak ban long ki khon ke jome ling bau Jesus Christ bo trai jingi ubala ma be ki pop ki jingi ha kerteng Jesus ngadwai amen ka jingi pulik ke jingi menta kadai sepang ka briu ka baklim ka balayo jingmap ngakwa ban yathu epi ka jingi thu khana kala don ke jing ya thu khana kaba ka wei ka briu kala don hakata ka airport ka katling sun bakan syong hakata ka aeroplane but haswa bakan syong haka aeroplane kala tit ya upaket biscuit but ban bam jing bam hakapor baka syong hakata ka flight lani kata ka aeroplane ti ladon uwei ubriu ru uba syong hasenda jongka uba don ya uju ujat biskit uba kaladon. Neu briu ula peli atau biskit ula say na kapala jung bar ula bam but kanega briu kala perkat ba ula shim na kapala jung ka ula bam ya utau biskit. Ti kala pet yu da ka jing pet dom but kam singau tenat yau neu briu ka perkat ba ula shim na kapala jung ka. Ti kanega briu kala nang ilngok syuk ini beri ulang sim kambon ulang bam syuk ya tau biskit bat kala don kata ke jing sengau serai hakan di kebreu ti hakaba la janlut kita ki biskit kani kebreu kala sim no ya kita ki biskit ki badon hakata ka paket bat kala setang we ti unu breu ula sim ya tau u biskit uba khadu bar ula kedia marsiteng u ayaka bat uba melade te kanega breu kala idom kala Israel ne breu kala perkat kumno ula ban bam ula ban sim na ubiskit ujongka te kanega breu ha ka jinglongok ujongka onda kala sim kata ka plastik biskit balada bam kala tep ha ka pala jongka bakale i ba ubiskit jongka kampat pli bakala bam na ujong uta ubreu ti kelas kanega breu kelas ngeu rem yala di baka lapet yau neu breu daka khamat kaba kajing bisar breu ka jongka henrei kanega breu kelas ngeu mong yala di bakala pet dom yau neu breu kala lek bam dai yau neu breu pitim ni em teng balani bunsin ha kajing im jengi ngi bisar ki breu ban ngi pet ki breu daki khamat breu ba pop jongi bangi ong ye ki breu baki long kum nei kum tai menta ka singi ngine pule sapang ka wei ka breu ya ka ba la le kata ka kam ka ba klim bat la bishar ya ka hakmat jong jisu lawan ra ya ka hakmat jong jisu ya ka ne ka jing tho khana ngi shem ha kala nong ka ba phra na yonis ka khat na ka ba nangkong hadu khat wei phin shem ka ne ka jing tho khana habau jisu dang step ula let shaw lom alip ula let ban duai ti ula wan sha ka temple ba ula hikai ya ki breu ha kata ka temple tikat ba urang ikai ki breu ha ka temple kini ki parisi bat ki nong tho naka niam jiu kila walam ya u ya ka wei ka breu ka ba kila lap ha ka por ba ka dangklim kila lap ya ka ne ka breu ba ka dang le ka ta ka kam ka ba snew bat kila kwa ban rai pen rem ya ka ne ka breu bat ban rai pen rem ya u jisu ha ka ju ka por ban mudui ya u bat kila ong kani ka breu kala long kata ka breu ka ba klim bat kat kum ka hukum Moses ha khot ka basan ka ong ba ka de yangi ban len them mau ya ka me te me ong kumno ki ne te kli ong ba ki de tunjuk yo jisu ba ki la ban mudui yo han reu jisu ula dem hat bian ula tho dala ka sim reakti ha ka khendeu u jisu usngap jar kren ai ha ka ne ka por ula syudam hatabian bantho ha ka khendeu kini ki breu kala persyang man mudui yu nakamta ka ne ka breu ka baklem lada
Jisu ong bakat kum ka hukum Moses kadai banyap. Jisu ulalong persya ya ka an jong ka sorkar Rom. Namar ki jiu kimla ban su penyap ban su pensitom ya ki breu klem dayo jingbit na kinoyalam jong ka sorkar Rom. Namar gihap haka jingbishar jong ka sorkar Rom. Ti kata kadai ka jingriam jong ki bat lada ki ong ba la babalakin di gibriu kila tenju yu larau ong bakam dei banyap kamut kin mudui yu ba sumar yaki hukum jong Moses ya kata ka hukum kaban om penyap tinang ta hani Jisu ula dem bat ula tho hat ya kata ki jingle jong kini gibriu ti henrai kat ba ula dem ula kila dem bat hangta Jisu ula penyeng yala de ula ong tau briu ba klempop hapdeng jong pi tu unen tem nengkong ya umau ha kane ga briu Jisu ong lada unu briu uba klempop hapdeng jong pi ubom don ni ki pop jong uta ula ban len tem mau ya kane ga briu te gini ga briu kle i ki pop jong ki bau Jisu ula tho aga kendau bat kini ga briu kla sngau kundu kalakta yaki ba ki i la de ba kiru kilong ki ba pop bat kum ta clear pet no kum balong ka to ga jing tho khana bonsen ngi bishar ki we nam mar ki jing le jong ki ngi pet ye ki re ki khmat briu ba pop jongi kat ba ngi bishar yala dehi ngi riam yala dehi kum balong ki ni ki briu ki persang ban wan ra ni ka briu ban len themau ye ka bat kum jo ban len themau ye Jisu kat ba kim tip yala diru ba ki long ki ba pop don uweiru ubriu ubalanut balen themau ye kene ka briu namar baro ki done ka pop ka jongki baro ngilong ki ba pop ngim don hok ai ban mudui ye ki we kini ki briu ki lalong ki no mudui hakmat jong Jisu nakam ta kan ne kan nong pop ka briu ka baklim pitim ni em kini ki briu ki le ye ka kam mudui jong usoitan ka jing pen pau khat ar si peu ka ong ba uta uno mudui jong ki para ngai udai usoitan uba mudui yangi hakmat jong blai mensingi ban met ka wei pa ka pop ka jingle jangi usoitan mudui yangi pai unu breu pai unu ula kamila di ba ulong Kristan menin ula le pop hakata singi ula le kata pop ban penduk jing kermen yangi kumta ka jing pasio ka bor ka jing trei jong ki mensim baman ka trei hangi ban penduk jing kermen yangi haja ka bangin pai sa ka jing kala ka bamut ban pai sa Jisu ngi jingai pen ban na ublai ka bor mudui jong soitan o bonsin ha ka jing im breu ka jing im ka batlot ngi mudui ya ki wei kat bayala de ngi klet ka ka bangi le ya ka pop ka bangi don kom tau Jisu ula ong ha ka ni ka breu haba ki ne baro kila ino ya ka ula ong ngaru nganam penrem ya pa tu khilet bat wat le pop shu don uweiru ubriu ubala ban len them mau ya ka namar baki don ka pop pitharai manu ubala ban len them mau ya ka lada ulen them dai tang Jisu ubam don ka pop ula ban len them mau ya ka ni ka briu namar Jisu don ka pop bat dai tang ma ulong ubabit ban len them mau ya ka ni ka briu andre Jisu unang pen im ya ki mensim ke belajot Jisu uwan ban wat ban pen im ya kita ke belajot ya kita ke belajak no ban pen im ya ki Jisu ula ong sya kita ki munang mudui ki jong pha kani ke briu kala ong don atrai baru Jisu ong tok hilet bat wat le pop show kani ke briu kala yo ya ke jing map na Jisu kal haja ka ba kan yo sngeu ki kentin jong ka jing rai pen rem na Jisu ban na kita ki briu kala yo pen ban ya ki kentin jong ka jing tengen ya ki kentin ki ba sngeu thiang ki ba ai jing kermen ya ka ba long kan nong pop menta ka don ya ka jing im ka ba bha menta kan yo ka jing im ka ba thamai ha Jisu Christ namar kala shem bar Jisu kala yeng hangta marway bar Jisu kala ab ban hap ki mau ha ki khle jongka ban len them ye ka da ki mau ban ka wang ye ka met ka jongka hanre Jisu ula ai ki kentin ki bat ngau thiang hadu kata wat la kala long kan nong pop hanre Jisu pen rem ye ka ong wat le pop show Jisu
kum jo Ukraine shapi shangaku kilokijor bon sin ngilale pop hanrai menta ngio sngew ka ktin jong nang pen im jangi ladangi hadin bangile sngew ka ne kubor hadin bangile pule ktin ke jong blai ngim dai ban le pop show namar ka jing ai jong blai ka dap biang yangi walangi long kita kiba pop u Jisu un ai bor ngi ban job ya ki jing len bar ki jing le bas niu ke jongi ladangi pule ya kane ka jing ya pule se phang kane ka breu ki ne ki start Bible ki ong ba kane ka breu ka de ka Mary Magdalene ka Mary ka nong Magdala ha ngakwa bangin ya pule ha Lukas ka nong ka ban nyeu ka jing ya pule jingi na Lukas ka nong ka ban nyeu phin sem hani ba ka don ka jing khawai ka ba u Simon u Pharisi ubalat yo e ka jing pen khia na Jisu ubaladon ka jing pang nyang tho le bala khot yo Jisu sha yeng ju uban bam jing khawai tik ka Mary ro kane ka breu ka balong ka ba klim ka kalau wan lang baru Jisu nadu ka khot ka balai phun riu Lukas nyeu lai phun riu hadu san pheu phin sem ya kane ka jing ye tho khana ba hagat khot ka balai phu nyeu kwa ban pule hak mi ro ka breu ha kata ka snong ka balong ka ba pop bat kala tip ba usong shania ban bam ying uta Pharisi kala walam ya ka dabi alabastar jingsle bat kala yang ru hajan ki kejat jong u nasyadin kada yam kala sedang ban sai ki kejat jong u dala ki jingja umat bala kala nyat da unyu khle jongka bat kala do agi kejat jong u bat kala pensle da kata ka jingsle ya u Jisu Christ kanega breu ka balong ka pop ka jing khen jong kini ki breu kare ka breu ka bala klim ka jing im jong ka ha ka menor jong ka kala le ye kata ka kam ka ba tengit bat kata ka kam ka ba pop ti kala pen sle yo Jisu kala ra ye kata ka jing ai jong ka yo Jisu kala pen sle ya u Jisu da kata ka jing ubi ka ba kodor tam bat kala ai ye ka ba hatam jong ka na ka menta u Jisu ti ka Bible ka ong hagat khot ka ba lai khundai ti ha bau tau Pharisi ula khot yu ula yo i ula kren ha u da ong lada une unoi thol pa undala i thu ka e ka ba kumnu ka ne ka breu ka ba kta yu ka long ka ba pop Jisu de thu ula ong ha u ko Simon ka don ka e ban ong ha me deu le thu ko no hekai to ong u Jisu le thu la don ar ngut kita kinong kitram we ula kitram san spa tangka bar u we san pheu tangka Tiu Jisu la kliu lada bishar manu tharai ba bakham sngeungu na pedeng kini ubakit ram san pheu tangka lani ubakit ram san spa tangka u Simon la jubab ong uta ubakit ram san spa tangka un kham sngeungu khambon namar ba karam ju ukalong ka ba kham he te Jisu ong ba mela krennya ka ba dei u Jisu ong ba ka ne ka briu kalayo map si bon ki pop jongka ki jingle jongka ladangi pule hakat khot ka ba ar nakal nong ka ba phra Lukas phra ar ko ong kumne bar ki kin theiru ya ki bala pen khia na ki men sem baman bat na ka jing khreu ka Mary ya ka bala khot ka nong Magdala na ka bala mi no nyau ki ksoi sngap hane ka Bible ka ong ba ka ne ka Mary nong Magdala na ka ba u Jisu ula be han nyau kita ki mensem ksoi ki bala sinsyar ya ka jing im jongka ki bala ya lam rau ya ka ban long kam rau ha ka pop ha ka jingle auria ha ka jingle ya kata ka kam ka baklim u Jisu la be kita ki mensem baman naka u Jisu la ai ka jing im ka bathmai ha ka Mary kelas ngeungu ya u Jisu kam sim la tengkai ya ka jing ai ka ba kordor tam kata ka jingsle ka ne ka jing iubi kala ban Syongdor hadu si snem ka jing kamai bat ka jing kamai jung kitu ki batrai belasngi kani ka briu kam ken ya kata ka dor jungka handai ka sngungu yo Jisu ubala ai haka ya ka jing im ka batmai ubala map ya ki pop jungka kat bau new Simon pat ula benot na ki jing ai jung uban pensle ya u Jisu kani ka briu wala ka long ka pop kala le e ka kam ka badai bakala pensle ya u Jisu haswa ba u Jisu unyap
Kala ai yo Jisu menba udang im ya kata ka jing ai ka ba koridor tam na ki jing ai jongka. Kala le ya ka ba bhatam jongka na kam ta u Jisu. Kam simla benut ban ai ka jing ai ka ba rem na ki jing don jongka. Oh bonsin ha ka jing im jongi. Ni ai sho blay ya ka ai ka ba tang khandiat ngim ai ka ba bhatam na ki jing ai ka jongi. Ya ka por ka jongi. Ni ai tang khandiat ban ngi penlut ha ka jing snga bha jong ka perthai. Oh, kalong ka ek ka bas ngusi lada ki Kristan kinong but jong Jisu ki ba kam yalade ba kim ay ka ba bhatam sa Jisu bonsin ngilong kum une Simon ni ay tang ka jingbam khendiat lasi henrei ka ne ka briu kala ay ka jing ay ka ba koridor tam na ka jingsle ba kala don Simon uladap daga jing bisni daga jing pihun habakan ne ka briu ka balong ka nong pop kala ai ya kata ka jing ai ban pensle yo Jisu ulas ngau bisni ya ka bat ujuda suru ulas ngau bisni ya ka lada di ya ka ne ka jing sle kila ban yo si bon ka pisa hanrei ki don ya kata ka jing mut basniu nakam taba ki it ya ka pisa bat ya ka sebai ka ne ka briu kala le ka ba hatam nam ta u Jisu nio i hang ne ha ka ya ka jing tho khana jong ka Mary ka ebo Jisu ulale na kamta jong ka bar ka ei ba ka ni ka briu kala le na kamta jong Jisu ka ai ka jing hikai ka ba kraw yangi uwei pa uwei kita kin nong pop ki ba kum mangha ma phi ngala long wei na kita ki nong pop hanrei ublei da ka jing i jong u da ka jing isnei jong Jisu ula pen im yanga un pen im ya phiro na ki lenti ba man un pen im ya phiro na ki lenti ki basneu ai ka por ka jong phi sa Jisu ai ka por ka ba koridor ai ka ba bhatam jong phi na kam ta Jisu phin yo yang ki jing khu ki ba kan jaman sem ha ka jing im ka jong phi blai u yangi da ka jing i ka ba bam jikut sim la tengkai ban ai yo Jisu hatu ni benot ban ai sa blai ya ka ba bhatam jongi ban ai ka jing im jongi ban ai ka por ka jingi ban pule ya ka Bible ban ruwai ban khot karpat ha unong pen imu jongi ngine phai shu haka lanong ka ba khat khandai naka dekhot ka ba arphusan yonis kalnong ka ba khat khandai arphusan kwa ban pule naka gospel yonis khat khandai arphusan ka Bible ka ong hne te kala yeng hajan kata ga ding phna jong u Jisu ka kemi jong u ka para ka kemi jong u ka Mary ka tengah jong u Klopas bat ka Mary ka nong Magdala nyo i ba ka Mary nong Magdala ha ka por bala sanar phna yo Jisu ha bala ya lam yo Jisu sha ulom Kalbari ka Mary kane ka nong Magdala kane ka briu ka ba klim ka balong ka nong pop ya ka bala isi da ki briu kabaliyo mat iki jing pen im na u Jisu kabaliyo map iki pop jongka kala late boot ya u Jisu shadu ulom Kalbari kala sngo thu ba u Jisu udon halor jongka ding phana nam ta ki pop jongka u Jisu ula kiu halor ka ding phana nam ta ki pop ki jong phi bat ki pop ki jonga u Jisu ula ya sait na kam ta jongka ula yeng na kam ta ka kam jongka bat ula pen im ya ka u Jisu ula yeng ula kiu hakadeng phana nakam ta ki pop bat ki jingle ki jongi kanega Mary kam simla kertiang din ban bot yo Jisu tat haduk ka jingyap kam simla len yo Jisu ki ba bun ki senran hakamit kabala kem yo Jisu la bishari u kala sapret kila sakma kum kita ki langbrot ki bomdon nunong syarai kila sakma kan thop yo Petros bari ki wede Petros la len yo Judas la di yo Jisu baro kila eno yo Jisu Hendrai nyu i kanika Mary kala bot yo Jisu hadu katrai kejat jong kading phana jong Jisu kala bot kale i yo nong pen im ujongi bola place nam kale i ke jing jingam snam na ka met ke jong u la sho la sempat yu balat din yu halor jong kading phana ka Mary kam sim la kertiang din la ni kam sim la phai din na ka ban bot yo nong pen im tat hadu ka jingyap jong kading phana ka Mary ka long ka way na ki sakhi kala snyo tho ba une utrai jongka ula yap nam ta ki pop jongka pakane ka Mary kala yeng skam
ban but yo Jisu. Bat ka Mary kalalong ka way na kinong pla yo Jisu. Wala ka long ka briu ka baklim kalalong kata ka way na kinong pla ka ban nengkong ya ka jingmi pat jong Jisu Christ na ka jingtep ha ka singin kong jong kata yo. Ha kalanong ka ba arpeu na Yohanes kat khot ka ba khat nhiều bat khat phra ka tin jong play ka ong kum nei. Arpeu kalanong kat khot ka ba khat nhiều khat phra u Jisu ong haka tu wat kta yang namar ngam pat lech kiu shala ukpa u Jisu ong hanrai tu khilet sha ki para junga batu ong haki ngan sa let kiu sha ukpa junga bat ukpa jong phi bat ublei junga bat ublei jong phi ka Mary kanong Magdala kala let yathu ha kita kisinran bakalio iyo try bat ba ula kren ya kini ki ai ru haka oh kalong ka basngau thiang ban yo i bat ban tip baka ne ka briu ka balong ka baklim ka Mary ka nong Magdala kadai ka ba nengkong tam ka ba let sha ulom jingtep ban let jingo yo Jisu haka sngi ka jingmi pat ka Mary kala let dang step herngap shalom jingtep kam simla up yaki way pat ki kinthai ban ya let lang bat ka marsin ki na ka jingthia kala let ban ya kendo yo Jisu ban let khmi ban let jingo ya kata ka jingtep ha ka bala bu yo Jisu ka Mary ka don ka jing it yo Jisu ka jing ya dei ka ba jan jong ka baru Jisu ka ba penlong ya ka jing ya per hapdeng ki way pat ki breu na bat ka Mary war kisinran jong Jisu ro kim simla let haswa jong ka hanre kala long ka ban nengkong tam na pedeng ki breu ha ka ban yo iyo Jisu ba ula mi pat na ka jingtep haba kala let syakatu ke jingtep kala perkhat bakayo i ya unong ap kper lani unong turai unong sumar ha ka kper ha uta ulom balatep yo Jisu Henry penban uday Jisu kala ong raboni haba Jisu ong yaka ula kren yaka kala sngau tho yaki kentin ke jong Jisu baru Jisu ula ong yaka tu khilet ban ya tho yaki sinran ki jonga ba u Jisu unsal kiu sha ukpa ba kan let ya thu sha ki sinran ki jong Jisu ha ka to ka sngi u Jisu ula kiu sha peneng ha ka sngi jong ka jingmi pat baru Jisu ula kan do ki sinran ki jong u ha ka janmit jong ka sngi nengkong jong ka teo lani ka sngi Sunday but ka Mary ka long ka nong phla ka nong ya lap ye ka jingmi pat ka jong Jisu Christ ka let ban ya thu sha ki sinran ba utrai ula mi pat na ka jingtep uta unopen simla don haka jingtep ki briu kilawat ya u hapdeng ki bayap ki sinran ju kilawan kham hadin haka to ka step singin kong ban wat u ka jingtep henry u angel liathu ba uta uba piawat don hapdeng jong ki bayap uta ulami pat bat u bat ulami pat naka jingtep u Jisu ula bat ulami pat naka jingtep bat kat no kalong ka ka ba koridor bar ka ba sngau tenat ba ka briu ka ba klim ka briu ka ba pop kum ka Mary kala ban long ka nong phla ka nong ya lap ya ka jingmi pat jong Jisu sha ki way pat u Jisu u it ya ka Mary ka it ya Jisu o ngakwa ban don ya kata ka jinget kum ka jong ka Mary ban it ya Jisu banom kendo ya kata ka jing ya ka jing don ban ai ka ba hatam sha u Jisu ka Mary kala le ya ka babhatam nam tau Jisu kala ai ya ka jingsle jongka ko mangila pule mene bat ya ka por ka jongka kam simla up baki way kinya late lang bat ka hanrei kala penlong ya kata ka first priority ka ban nengkong tam ha ka jing jongka ban let ya kendu yo Jisu hau lom jing tap o ladangila it yo Jisu ladangi sngo ngo sisa yo blai ngin jin dala let ban mani yo blai kam haswa bani ki way dan si bon na pedang jingi ki belong ki Kristan ngi su ap parlok ban let saka jingi sang ban mane yo Jisu ngi ap yiki way tat hadu ban don parlok lada ki way kim let ngi ngim tre ban let kata kadai ka jing tolot jingi kum ki breu handai ka jing pulei ya ka jing jong ka Mary kawan ra ya ka jing hikai ha ka jing ka jonga ba what up yiki way le ya ka ba hatam ka jong phi nam ta u Jisu
Jisu ula map ye ki pop ki jangi. Jisu ula kerku sisa ingi. Ai hangi ye ka jing im ka batmai. Kumbala ai ye ka Mary ka nong Magdala. Ka ka ba benut na kam ta Jisu. Ka ka bangi sngew bukho haladi bangi melakban ai se Jisu ye ka ba hatam ga jangi. Jisu la i jangi da ka jing im ka ba bam jikut. Da kata ka jing it ka ba bam jikut. Ula ai ti ala de halor jang ka ding pna. Jisu ukwa yang iro. Bangin iji uda kata ka jing it. Kaba ula yang nakam taki pop ki jangi halor ka ding pna. Ula sya'rai penrem. Hatu ngila rany ban pla ya Jisu. Hatu ngisngeu la rany ban bot ya Jisu. Lada yang ngila penrem, lada yang ngila bisyar bamhok, lada yang ngila keren ben. Jisu it yang ngida kata ka jing it kaba bam jikut. Ukwa yang ngiro ban pla ya ka kerteng ka jung usya ka perthai kumbalong ka Mary. Ka Mary kalale ya ka badai nakamta ban pla ya ka jingle jung Jisu ha ka jing im ka jangka. Jisu ro kwa kumju yangi uwei pa uwei. Nga kwa bandon ya ka jingait kum kani ka Mary. Wala kalalong ka nong pop handre Jisu open im ya ka. Jisu ula ma biki pop ha ka jing im jangka. Jisu ula ma biki pop ke jongiro. Hatung inot ban yeng kum ka Mary nam ta Jisu. Hatung inot ban playu Jisu sya hakmat jeng kibreu. Namar ba Jisu uit yengi. Namar Jisu la ma biki pop ke jenga. Ka jing ai jong blai ka dap yang yengi uwei pa uwei. Compare la pilong ki ba pop kum ka Mary pi sngew yala di pilong ki ba pop ngila le ka kam ka ba sniu tam ha ka jing im ka jangi. Lada Jisu ula ban pen bahaya ka jing im jong ka Mary. Om don jing ba Jisu ula ban pen kelaya ka jing im ka jangi. Bangin long kita ki nong playa Jisu ha kani ka perthai ka pop. Shwa ba Jisu unwan. Ngin ye sim banta kum kita ki nong pop ki beliau mat ya kata ka jing map ka jong Jisu. Ban ya thu ye ka khubor ba ka jing it ka jong Jisu se ki wai. Ublai it yangi. Paru Jisu ula ai ya ka jing im nakam taban pen im yang abad ingilang baro iwei pa iwei. Hatu pi it yo Jisu. Ka Mary kala it yo Jisu. Kala pensle yo Jisu. Kala bot yo Jisu hadu ka jing yap jung hatrai jung ka ding pna. Bat kala long ka nong yalap. Kala long ka nong pla. Ya ka jing mi pat jung hapdeng ki sunran bat ki wedi ki breu. Hatu pi kwa ban long ki nong bot jung Jisu ban pla yo Jisu. Jisu un aibor ki pi iwei pa iwei. Tong ni duai. Kok pa jing ba hapdeng. Ngi angu yami atrai hakani ka klimat namar ka jing it ka ba pamjukut ka jome pa mem sim la tengkai yala ka jing im atrai khanang ban pen im yo nong pop ubatlot ko mga khanang ban pen im yangi uwei pa uwei mela pen im ya ka Mary ka nong Magdala ka breu ka bladap da ka pop bat ka jing tingit ha ka jing im joka handre ka jing ai jome ka dap biang yangi hapdeng ka jing tlot ka jing atrai ya rap yangi uwei pa uwei ngila ban jeng hakmat jami atrai da ka bor ka jinga jong Jisu bangila ban long kinong pla yami hakani ka perthai tat ondamen wan hakerteng Jisu ngaduai amen.